Wana ailad, yakinong tray barjala, klem ki kot gislai bubiang. God VPP. Bat lada kini ki nong tre ki buan nabar kim don ki kot kisla ki bobiang ngi kentu lani ngi pha ki contractors ki buan yalam ki shani shi ka jalla ka jongi ban pen phai no ki shi ki jaka ka ba ki wan Kupli session padi bi parok jonga ki baju stran ban pe video po ka channel ka jonga te hakan ka video show nya chmat wanam klat ban share like and subscribe lam ka channel oh ya shibun ki jindana pini dai pinam thau ka ta ke ibar khaj te hakan video ko ban kran halor ka phang ba anam sha shu i bar jala ki ban wan ban tre ha kan ka jala ka jongi te ngalaban ong no ngaso ban ya menjur lang bat ka district council balayalam da ka belam khmat da ka voice of the people party hadien bakala mi shakhmat ban kran lane ban ong ban pen pau pat ba ban pen shai pat ba anam sha shu ya ki bar jala kin ki bawan ban tre hapo ga jala ga jongi klam ki kot kisla ki babiang ngalaban ong no ha ka isi ga berem banyo ya ka labor permit banyo ya ka labor permit kemut ki shule da online te shule da online te ke ga bang yo sngo menta kalong ba anam sha shu ban le da online kinu ki barjala ki bamut ban wan ban tre hapo ga jala ga jungi kamut ka voice of the people party lani ka isi batmai menta ka ong ba ki hab ban wan hi sha council ban yo ya kan ka labor permit lani ban yo ni ka license te shwa ban yo ni license tu kemut ki haban ke district council ni ka council ka haban kmi ka haban petma naduki adhar pan card police verification te ka jingle jongka baki kinu gi bril ki bamut ban wan ban tre hapo ka jala jungi kemut ki haban wan hidale daladi sha council ban yo ya kan ka permit om shu da ka online te namar blengi ngi layu isi shai kan ya ba akini ki por ki bladam shibun ki barjala ngalaban ong no ki bom dei try hoi ki digi nong snong jogar India ten rei ngamla ban khang ya kata ki nong snong jogar India ki la ban tray hakan do ka jakal ne different states in India ki la ban tray ki la ban kamai te tambalong ki haban yo pat kenya ka license la ne kata ka permit te ke ga bang yo i kalong ba hakini ki snam ki bladap la ne ki por ki bladap nyu i ba ki babun ki nong tray khamtam e ki barjala ki batray hapo ka state ka jongi kimdan ni ki kot kisla ki babyang kimdan ni kita ki license lane kimdan ni kita ki permit ban yo lane ban confirm ki bakin long kita ki babit ban tray hapo kan ki jala ka jongi ngala ban ong namar ba yulisi ka flop lane ka feel da ka bale online namar ha ka isi barem ki shule da ka online ban yo ya ka permit ban wan ban tray hapo ka jala jongi ki shule da ka online tengala benong da online kala bendon ke jing thut lani kala bendon ke jing feel hang ni hang tai da online ngai minjur ba ka council ka batmai ba kan msha shu ban da online te rei kinu ki barjala ki bamut ban wan tray ban rung ha ka jala jungi ban wan tray hang ni kemut ki ha ban wan mi hi sha council ban yo ya ka permit lani ban confirm ba kilong ki bapura lani la sha yaki ba kilabyang ki kot kisla ban tray ha ka jala ka jungi lem kumta tang na kadaw bangi flop ka kom yalam lene kar kompanya ki kam ki jam te kini ki barjala kumbalong ka isi ka brem ki shule da online te na ko nang laban feel teng ki laban shuyo rung tu ru klam ki kot kisla babyang te tang na katuro kamut kitu ki bawan hang to kini buhai snong snan to kini kharoi hang to kini penhe snong to te andala roi maki andala kharoi maki tu ya be kan menta shanu ini be ngala menong namla shuban be namar ble kila yo ban shong kila yo ban ri tingen ha ka jala ka jungi tong yam khang namar ble ki nong shong snong hi jongari India ki dan hok ban shong hang nuru tang balong habdan da ka permit lane habdan da ka license lane habdan da ki kot kisla ki babyang kuble shibon ngin second opat ha ka video